Halor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Shen usembut Menteri Rangba Kejala, uba kemi ia katanat kampo yeng, uba Preston Tensong. Salum ya kajialang, jongki MLA naki constituency, ki baha papo ke East Khasi Hills District, ban yather yatai, halor ke jingkan rei ginong di, bat ke jingjelai jong udrok, bat halor ke jingkan rei ki brio, ki bayabet yau kenyang jingpang HIV AIDS. Haka jingkran bat kilat patai kubor, haka khanyo trek unaitung arajar afsan, ka menteri katanat ka kot ka khia, jong ka sorkar jala, ka Dr. Amperin Lingdo, ka Balongru, ka MLA jong ka East Shillong constituency, ka laithu ba yakani ka Sinjam, la shim haka jiang kandu badangshen, yo sembut menteri Rangba Kejala, uba Preston Tensong, haka ba ulakular ban salum yaki MLA naki constituency, ki bahap hapo ka East Khasi Hills District, haka arpulaiterik unaitung arajar arpsan, ban yather yatai, halor kanikamat bat pan paru, ya karasya ka sorkar bakandupla banle ay. Kajing penyan, kajing pet, kajing kmi, kajing shimkia jong i Deputy Chief Minister jong iba Preston Tensong. Min Monday ngilaya yo banya syong bat i, but ila long in the agreement by in chair ya kajing ilang kapdeng kinong mi kmat, particularly ki MLA jong ka East Khasi Hills. Akabangin ya syong ngin ya thir but ngin ya strategize ngin wan lam ka plan. Bangin yo bangin kren ya ka agenda kabaya ham bat kabaya day bat ka drug addiction, HIV AIDS, kumno ban kren syapang kata ka jingdon kam ban pikir ya ka syongkha syongman bat kumta ter namarni akajik sngo bujungi ngisngo baki MLA kidei ki bahajan tam jong ki patba bat ngin kmi ngin ngap ngin pet ya ka suggestion ka bagi ayimi ni hap pan pet bangin la bangin don ka strategi ban pensange ya ka jing keu stet jong ka HIV AIDS aka district ka jong ni nga kermen ba kane kandai tang ka way ka rensan ya thir ka rensan ya kana ka rensan ka ban ay yangi ka department but ki line departments baro kum ka social welfare ka health but ki administrations jong kini ki afli ki departments kana wangin la man pet ba ka program ka bagi walam sya ka jingkwi sokar kandai ka program ka bantre kam di kani ko way ka banta ka bangin le ban ni small tanat small shishay on Deputy Chief Minister juni may lalong bakloy ban che ka minumpa man kre kautan ya ke issues aga to ngin share kren bed bat ki MLAs banyatil halor ka ay baka sorkar ka di bele manirap ya kajing pen sange ya kajing kiusted jong jing pang AIDS nga kermen hadin ka to kajing yala ngin sala man ya brief share bat ki ya kajing snow jong ki long yalam jong nang ba ni nakaliang ka jong ipan in pankre pat ya kita ki redressal measures lani ki kita gi mangihaple pen mangi kranye kita